Mentaka kentipat tong ini phai sa syakaway ka kali jong Tata Motors bat kata gadai Tata Punch EV ka Tata electric vehicle lani ka kali kabaya da ka boarding electric. Habaya nujor bat kaway ka kali kani ka Tata Punch EV kan IP da kumno ka by charge ya ka battery tangkhat sanspa tangka lada pinya kumba khat arspa kilometer ha ka shibnai. Kadba lada pinya ada ka kali petrol haka khatar spa kilometer pinlut kumba khandai hajar tengka kabai petrol habai nujor bakiwe kali bat kani ka Tata EV to mentang ini khmi ini let nya ya kani kali bat ini tes kalong kumno. Okay, opening sunroof. Abanong spangani ka Tata Punch EV electric vehicle kalong ba kani ka kali ka kloy bhavan pick up bat ka khlan bhavan pick up sa kawai ru kadan kita ka regenerative drive ka bangilaban switch hapo steering don switch bangilaban switch ladangi pelaj yo accelerator hak porbanya ka battery ka charge bat kalong kumba yu brake artat tekamun ngimdan kamban da yu brake than hapo ba pno ba ka battery ka nang charge kata kawai naki advantage jong kani ka electric vehicle. Ka Tata Punch EV kadai ka kali ka bayay tang da ka bor jong battery. Ka slam de kali ka bangitip kum ka Frank Motors showroom kadai ka jaka ka pila ban yo thiet ya ki kali Tata ki ba bon jai. Nrai to mentangin ya khmi khambnya sapang kane ka Tata Punch electric vehicle. Kadai ka kali ka ba omdon gear namar kadai ka automatic. Nalor kata omla ban yo sngow ya ding sawa jong ka engine kum ha ki wei ki kali petrol lani diesel. Nalor ki wei ki jing mentoy ki bala ban yo haba penon kam ya gani ka kali ka wei ka bakongsan kalong ba la ban penduna shibon ya ka jing penjabo mariang lengba ka greenhouse gas emission ki wei ki jing yo nong haba thiet ya gani ka Tata Punch EV ki long bala laj ka by registration kani ka de ka scheme sarkar ka ban ya hado usnem arajar arpusan ka insurance te pihak ban sio bat pila ban yo ya ka subsidy na ka transport department anda pila de pendap ya ki kot kisla pin sa yo no ya ka pisa subsidy ha ka account jongpi ka Punch EV ka de ka batmai tam hapo ka baki ong ka latest technology kani ka Tata Punch EV ka don ya ki projector headlamps sequential LED lani DRLS ka ba penidak ha ka sequence welcome lani goodbye. Kadon ru yaki cornering function fog lamps. Kabamut balada pipai syakadiang ki fog light kin pai lang syakadiang. Bat lada pipai yo steering syakamon ki fog light ru ki pai syakamon. Kidon southly ki camera syadien bat syakman hagi RVM lani ki yit khmi ban pet syadien bat ka 360 degree camera kabala ban yo I saudong pelun. Kadon ka blind view monitor hagaba lada pinya kali Kidon ki blind spot kiba pimla ban yo I hagi side glass. Hangni ki lapau ki blind spots haga monitor lada PI signal. Ka Tata Punch EV kala yo ya ka 5-star safety rating naga Bharat NCAP crash test. Kani kadai ka kali electric ka banengkong bala dep ya ka crash test daga Bharat NCAP kat kala yo bon point tam. Kalong ka kali ka basngain banya ha India. Nalor ki disc brake hagani ka kali don ru ka wireless phone charging bat ki yit khmi ki don ya ke auto dimming banduna ka jingting shine ya ki khman hangni ki don ru ki ventilated seats ki ba mi air kumta light na ka jinglang sa app haga navigation system ka instrument cluster ka dai ka ba he shipho inchi ka infotainment system ka ba shipho point san inchi haga ba pila ban pet hotstar lani ki wei ki channel Lengba ka smart charging indicator bat ka intelligent tire monitoring system kan pen I lada dunal air ki tire syadien lani syakman syakamon lani syakadiam. Haka por met wai ban lock ya ka kali bat mu ban ya no syakawai ka jaka ki headlight ki me hadok kat to kan por ban tebe jing sya ya pi lengba ka follow me home function. Ka high-end version jang Tata Punch EV ka don ya ka voice-activated sunroof
hagaba pila ban syukren bat naka hukum jong pi ka sunroof kan play lani khang kat kum ka jing hukum jong pi. Lada activate ya ka regenerative braking da ki pedal shifter ka battery kali kan charge hagapor banyak lani hababet. La ban control naga mobile leng baka app haga phone jong pi. SOS function lada jaba accident shu klik ha u budam u balabo nang ni kan pha message hi shaki emergency contact. Ka Tata Punch EV ka one bat ki diamond cut alloy R16. Ka music system la ban connect leng baka Apple CarPlay lani Android Auto. U rain sensing wiper u la ban trekam hi wei bala jau uslam bat lada khamjur kumta wiper ru ushat kham step. Habayano jor bat ka Tata Punch petrol kadon tang ka rear view camera kat ba ka Tata Punch EV kadon ya ka 360 degree camera. Kani ka Tata Punch EV lani ka electric vehicle kala sedang menyayo bahamta bat ngilai bani ha kelenti sengkian bagi beriu kala sedang menpenon kam ya gini ki electric vehicle. Ilayo jing tip ba udon way rang ba beriu uba kerteng uba Nelson Karkongor ubala ibha ubala na experience sa kikamnya kali bat ulas tiet ya gani ka Tata Punch electric vehicle. Ya manta nginilit ya kran bat u bat ngin syem kai ka jing syem jong u halor kani ka kali. Kabayday bat kani ka jing ekran jongi menta kasi halor kani ka Tata Punch electric vehicle batai kindiat chua pi day u brio bla yaw bla I kani ka kam bat pi nang bhabanya kali naruk ki por menchua pi junya ki ambassador ki jeep kalong gumno te dayo ya kani ka kali te la kuma syakran no lalong kumbayo kali jinglek kai khlung kan kalong so easy man operate kalong kumano khamtam ngili belano kertayam te ngilaban drive single leg telah kibri keberan jingpang khosio te kamu undan kam sipan khoslai te kibri cimenta video asmo berbor kibri ki complain bagi pang khosio telah dai jakani te kamu undan iban complain kata kalong partly yang aru nga khamtam ti khun jingsa ngali ngathiet namta ban pondok kam himai ra ibre borbor hiang yang lai hi papa daka EV katakan ba num lay kan ngamili dangannya biru lo ngasukan namar kani ka kali ka deiru ka automatic kamut piong ba kem kam ktai khosil pi map yo clutch don kam ka kani ka long yo song that ka kejat ka diang ka kalong gumno pada ha jing jinglong jai jai la ni jing jam jong ka kali te la da thu kata ta si kala long kai ka ba da snow flash sha no nan ai phi kun sa tam men mit idon ka wedding satesa like kor teka traffic jam nin kasi teka bam long ya kren support janmi te tengah ainya persakurim kan iya litang saungun hi persakurim ikun mangabi kmikun tengah bada bala bur kamur si tela thai lajram te nga thi aram kan ngada enjoy sak ta thia amar undon nei te undon hiu undon ho ka kali li kam don sau nei ro am kala jujia ha ka puar ngiyo ka tayo ko kong ya kan kali wa ngim pada tip mo te ki sakut tu capable ki bari teknik tayar thamai ka grip ka khlan vi te ha ka por ni wan nasmo flang kami ka sound kan te ang tati ka ban sapu ni ba graham namar ba wali kali long kali kumta ti tu ikhu na me pa ba suput kan dan dengi hiar na kali ngipet ki don tang ki mau riai barit ba ha ka sakadin te ngiweng no tenado kata kasni ngabu no boy screwdriver amin remove gitu capable sekibaret te kamu itu sound itu mau ibarat la biang te ban yathu ba no gumba aso gumba kali gadon defect kan rai bari wen utam don isu jai kong kan te long ni saya keren kan yang res songling te aram ha so tenat ba long jai tengah nut bonong ba kani ka kali kan kham so tenat susu bani ka songling pinang yo so jing sawah jing gitu boi tham ka diang kamon phak sawah kum kani ta kam sawah ta sulong wen jai kan mudan jing wit judon yo ya kalau kata penhun sia yang ya kaying jongi para koi
abai dei bat ka jing climb bor jong ni ka kali ka pull jong ka kalong kumnu haba phi nu jor ba ki wei ki kali Swaban guman uno swaban in thi EB tinggal along interest bahaban pekling bak internet. Tinggal laju iru kumno baki peni ki demonstrate ya ka bor jong ka kali kan. Namar kila pendon kam shu da ka BMW da ka Mercedes ban ya ris ka madan ka ba yar ba te kamot ngal aklen no iktak jing patai mo ki minute bar ki sehan jaki tamarai ultimately hi gitu kisakut sedien kan kalau pos kama no kani kamdon kam kan ong bangin hab banda shift gear ngintang hab banda skap ya ka kumnu ka pick up ka bor kani te immediately fi press you accelerator la mare ibut kan ka bor jang kani le khamtam tem long suban kren te kan kum gi jing tho ka dai 120 HP ngala eksperimen ni kata aru ya ulum nu selo oh namar ba phi crunch pangka ni kali bomdon gearbox bomdon e kalong kumnu pada ha kaliang jong ka maintenance hadu matahi so far so good te number 1 kalong nimdon kam thiet mobil nimdon kam thiet gear oil kai ka bakani ka kali don kam tanga kulan don kam namar kulan te don kam ban cool down ya ka moving parts jong motor tagatahi ka ba kong santam batru phim hab ban the petrol lani diesel kum ki wei wei kali kani free charge hakan ur kom phila ban safe lani yak pisa mo tengah shu ngila gumanong no kala shuan no kata ka jing so kan bangila long benefit sisa bangidon de kali kan nomor ba nomor kam hiru ban khuslai ban le chenu ngi shu paj binai kan no percentage kadon tak kalabjang i charge with the kalai teng i charge men mi teng i charge men step te kam sim kam du por iro ya nama lada ka percentage kala bambun teng ladon kam khambun kenta kala indicate hi po komputer to te ngas thu hi kum du bangin le te kam penthut ya kali kawan jongi pisngo kumnu pat haba ya nujor ba ka jinglot jonga umpnyang kum ka petrol lani namar kani ka dei shu charge be ka battery kumbalong mentali tem don hi kata ka pins ban snow ba anik don dik snow dengi charge manganaru kan no ka bil kan poi ka shopping gunung ipon kam hardly henry uspa praspa bengka sibrai ten ringi laron bahai phila bania nujor khindiat ha por ba phi dangnya e gi jeep but mantaba phinya e ni electric vehicle kalong gumno kala suprat kala sup pala umron jing thaj umron jing snow snow hi ban ong bangalawan lejing lej khamtam gani ka punch ngaran ya thu fi ki suspension juga nongal ngila buntli ki kali shanu phila jinya sora lawan te kilinti no kendong la buntli bengiwan tang segoti te hadu mentangi padon program nawar ba ya sosial hi ban lej kan ni jing shit kat kan ni te tangi ong tang la telang ni selika phila ban ong phang ka jingdon kini ki gadget ki ba thamai kum ka screen nang ta ki camera ki badon kaleng 360 ba ki ono but ba phila ban back shadian ban nya da dien phila ban i lang ba kini ki camera o kan ni tekala pun suk palat kan temon tangan suai fitang ni cyber hakpor mi khreban bagi ka kali jar khat ki cross ki brio immediately kala as kenal te kamu kala sawa kan pit tang tu ni lalong aware kan tingin dah hapaj bahano kan mateng tengin don kampai ka screen wala ayam lian kanya kali te ikum ta kan te ha ka mi ka sound te la hablong husiar kan te nak ta kali yang umur kalalong lawan ong no the best kan kendiat abai dei pada bat kanika emergency number ka official ban shu call contact be itu number gada java ka du kumnu phila ju persangkai en padon kam tang bolong ngangit kan salong hilada kila de bail park instruction haga booklet kila ai tenga jupuli ka booklet kum ba lokum phana school ni haban ditip ketip ki details mo kan jarap hiangi kan padon kam te so far them don't complain ni syukuman baik kan ya kan ika kali yang di padon kam te to jasa ka wei ru boleh ngimon banthi de kali kaso gumpa
Nilong kum sibenta bagi ya don bentalang berkata ka bagi ong ba race after the good environment. Te kata kalong ka ba ka ri India ka pertai hibra ka we ka be kata tengiru miso ba yung kalalong sibenta ka bagi ya don bentalang kata. Ban pengko je kemarin ban pollution kan. Ti hadin ketu ke jengwan test drive ya gani ka Tata Punch EV lani ka electric vehicle ngasngau ban ong ba kadai ka kali ka basungtanat sisya banyak kadai ka kali ka ba aram banyak bar kaya hab ha ru bat kani karilom jongi nilanya kumban ribu san lani ribu pra kilometer AA ha kalenti ka ba khoro khoram ka ba op sudah Om day hagalenti ka babait ka taro ka bam ka battery ka long tang kumba arfulay percent AA. Kumta kamut kani ka kali ka bayhap ha. Ha gani ka hilly terrain jongiru. Lada pisngo ya habat ka jingong jongan na marangala test drive ya gani ka kali. Sngo ha book no ya gani ka kali menta ka Tata Punch electric vehicle. Ha kini ki number ki ba few i ha ka screen jongan.